Ka dei ka party kaba kwah ban hikai ïa u paidbah. Ka party kaba kwah ban u paidbah un long uba stad, u paidbah un long uba shai, u paidbah u dei ban sngewthuh. Te bad ngi ïeit pat de u paidbah namar u dei u kynrad u jong ngi. Nga tyrwa lade tang kum u shakri ha khmat jong kita ki kynrad. Te nga ïeit ha ka jingstad jong ki kynrad. Haba ngi shim ïa ka rai ban long kita ki nongmihkhmat, kiba long ruh kita ki nongïalam, kaei ka kamram ka jong u nongïalam? Kamram jong u nongïalam ka long ban kdew lynti, ban pyni lynti, ban sneng ban kraw, ban don kata ka jingïohi jngai nangne shano ban ïalam ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew. Te kata kaba long kaba donkam bha, ban sngew ban ong kum ki nongïalam. Ka don ruh ka jinghiar ha wat ha ka akor ka burom ruh ka jong kine ki khun samla kein, bad kum uta uba ong ïa phi mo, ba la heh, la san, la kha hangne. Nga ka don ka jingkhia haba nga i kine ki khun samla ïa ka jinghiar wat ha ka akor ka burom, ka long briew man briew. Te ka long kaei kaei kaba ktah ïa nga phi. Lada ka synshar khadar ha kane ka jylla ka jong ngi lyngba kine ki snem baroh kiba la leit shadien, ki long ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba wanrah shisha ïa kata ka roi ka kiew ha ka jylla ka jong ngi, ka synshar khadar kaba ïeng shisha na ka bynta, mo, na ka bynta u paidbah, ka synshar khadar kaba ïeng shisha pynïasaid na ka bynta kiei kiei ki mat kiba ktah ïa uba bun uba lang. Nga lah ban ong, nga tharai da kaba 100 na ka 100, kane ka party Voice of the People Party kan ym mih pyrthei. Nga ïohi ruh nga lehse nga da kaba thikna ngan ym mih sha kaba kum kane ka jylli. Nga hun kum u nonghikai, nga kmen kum u shakri jong U Trai. Te hynrei ka daw ba ngi mih ruh dei namar kane ka dei ka jing, nga i ka dei ka jingthrang, ka jingangnud ka jong u paidbah. Bad ngi lah ban sakhi lyngba kine ki ar snem kiba ngi la ïaid lynti, bad ha kine ki khyndiat bnai naduh ba ngi seng ïa ka party kaba ngi ong kam dei ka party tang kaba shu mih ban ïakhun ïa ka election. Ka dei ka party kaba kwah ban hikai ïa u paidbah, ka party kaba kwah ban u paidbah un long uba stad, u paidbah un long uba shai, u paidbah u dei ban sngewthuh kum ka ha ka synshar paidbah ïa ka bor kaba ka riti synshar jong ka ri India ka pynkup ha u paidbah. Te bad hangne ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi leit kylleng kylleng ki jaka, ngi pynshai pynsngewthuh paidbah. Bad ngi i ba shisha ka jingmih jong ngi kam dei kaba shu jia ryngkat. Ngi i ba ka long kaei kaei kaba nga lah ban ong ka dei kaba ka saiñdur ka jong U Blei, kaba ha kata ka jingmih ka jong ngi u paidbah ruh u i. Bad ka dei ka jingthrang ka jong u paidbah, ka dei ka jingangnud ka jong u paidbah ban ïohi ïa kaba kum kane ka party kaba kren shisha ïa kita ki, mo, kita kiei kiei kiba u paidbah u mad u ïakynduh. Te bad dei na kata ka daw kumne phi la i lyngba kine ki jingïalang ki jong ngi kiba u paidbah u wan. Bad haba u wan, u wan da ka mon sngewbha, ym don ka jingpynbor ïano ïano. Hynrei u paidbah u wan da ka mon sngewbha. Bad kaba sngewtynnat ka long ngi i ïa kata ka jingkmen kaba don ha ka dur khmat jong u paidbah, ka jingkyrmen kaba u paidbah u pynpaw, la ka long ha sor ne ha nongkyndong. Kata ka dei kaba ngi i bad dei na kata ka daw ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba u paidbah un ai ka jingkyrshan. Te bad kum ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam bad ka party ka long ba ngin shu leit ban pynshai sha u paidbah ïa kine ki jingshisha, ïa ki nongrim kiba ngi don. Te bad ngi ïeit pat de ha u paidbah namar u dei u kynrad u jong ngi. Nga tyrwa lade tang kum u shakri ha khmat jong kita ki kynrad. Te nga ïeit ha ka jingstad jong ki kynrad, ka kamram jong nga, kamram jong ngi kum ka party ka long ban leit ban pynshai, ban ïathuh ïa u paidbah kaei ka VPP, kaei ka jingïohi jngai jong ka VPP, kaei ki nongrim jong ka VPP, kaei kita ki mang treikam jong ka VPP ha kane ka election ka wan wan. Te bad ngi ïeit pat ha ka jingstad ka jong u paidbah. U paidbah uba stad, u paidbah uba shai mynta, ngi ïeit ha ka rai ka jong u paidbah. Kum u briew mo, nga ju ong, ym don kano kano ka bym lah ha ka pyrthei. ym don kano kano kaba ym lah. Ki jingeh kiba ngi mad ngi kynduh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ki long tang ki mawjam ha ka jingim ka jong u briew. U briew uba don ka jingkyrmen, u briew uba don kata ka mon ïa ka ban leh ïa kaei kaei kaba dei bad kaba dei. Te bad dei kata ruh kaba ngi sdang ïa kane ka party ruh namar ba ngi i ba kata ka politics kaba ngi la mad ha kane ka jylla jong ngi lyngba kine ki snem baroh ba la leit noh, kam shym long kata ka politics kaba la wanrah ïa ka jingkyrkhu, kaba ai ka jingkyrmen, kaba ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei. Te dei namar kata ka daw ngi mih, wat la hooid ha ka por ba ngi sdang, ki bun kumba phi ong ma phi, mo, long seh ban ïaleh ban rung sha kane ka jylli kata ka politics ne ka election khlem pisa. Ha ngi ngi ong kaei, ka pisa ka long tang ka shakri. Mo, te ngi donkam ïa ka pisa, ngim lah ban len ïa kata, tangba ngi hap ban sngewthuh ka pisa ka dei tang ka shakri. U briew u dei u kynrad. Te bad kum ka party ngi ïakhun ïa kane ka election, kaba la dep, kane ka MLA election. Bad kaei kaba la jia, na ki 18 tylli ki seat kiba ngi ïakhun, ngi ïoh haduh saw tylli, ngi jop haduh saw.